Batesi TV. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Hadien ka jingpynmih khubor jong u MLA ka Jirang Constituency, Bah Sosthenes Sohtun, ba la kynnoh ba ka don ka night club bad ki kam khalai ha Queen Hotel kaba don ha Jorabat, mynta ka sngi Saitjaiñ pat la wan ban plie paidbah ïa ka Pine Club da u aktor ba paw ka Bollywood, u Govinda Arun Ahuja, ïa uba la ju tip lyngkot kum u Govinda. La sakhi ha kane ka sngi da ka jingdon lang u chairman jong ka MIDC bad u Myntri Sorkar barim ka jylla u James K Sangma bad ki nongïalam ka Pine Club ban pdiang burom ïa u Govinda bad kiwei de ki riewpawkhmat bad ki member jong ka club. Kum u la pynpaw da u Bah Mevon Rapthap, u Vice President ka Pine Club, u la ong ba ïa kane ka Pine Club la sdang mynta la kumba ar bnai tam ei ei bad ki don haduh 125 ngut ki dkhot. U la ong ba kane ka Pine Club kaba don ha Queen Hotel Jorabat ka long hi kum ka Shillong Club, ha kaba ha ki sngi kut taïew ki lah ban wan shongkai pyngngad ne pynlut ïa ka por jong ki hadien ba ki sngewthait sngewjrem ha ki jingtreikam, khamtam ki officer bad kiwei khlem da pynbor pat ïano ïano. ये हसीन वादियाँ, ये नज़ारों की शोखियाँ, ये मस्त हवाएं, क्या याद दिलाएं। और देखें तुम्हें जो हम, हल्का नशा सा चढ़ जाए। रंगीन ऐसे जैसे ये ख्वाब है, सुरूर इसमें बेहिसाब है। सेक्सी सी निगाहें, उस पे नजरिया झकास है। Love you all. Jong ngi ïa kane ba ngi form kane ka Pine Club ha Border, ka long ruh kaba ngin ïa ju ïa jan ki briew ha Border, kumba la kren mynne ha ka meeting program, ba nga ong ba ngi lah ban ai employment ba bun ki khynnah na thaiñ Ri Bhoi bad na thaiñ Border jong ngi. Te ka jingthmu jong ngi ruh kaba long ba kane ka Pine Club, kane ka long ka club hapoh Shillong Club. Ïa Shillong Club naduh ki snem ba mynshuwa, ba bun bun snem ki rung member ki long, ki lah in the weekends, ki Saturday, Sunday, ki lah ban wan family, ban wan shongkai, relax, ki officer ne kiba bun, ki officer kiba bun kam baroh shi taïew. Hynrei ha weekend ki lah ban wan bad family, ban wan bam dinner hangne, ban relax. Bad ki lah ban long ki member jong Pine Club. Te kane ka jingthmu jong ngi ki la ïaid lynti mynta la ar bnai shiteng. Bad mynta nga lah ban plie mynta ka sngi ha ka jingsakhi jong ki press. Bad kaba sngewtynnat eh kaba ngi ïa don lang mynne ha kane ka meeting ba plie mynne ïa ka Pine Club. Ba long ba i wan Chief Guest is Govinda, iwei u actor ba la pawnam na Bollywood, Sir James P K Sangma, i chairman jong MIDC, bad ba bun ki nongsakhi jong ki member jong ka Pine Club. Haduh mynta ngi la lah ban ïoh kumba 125 ngut kiba la rung member Pine Club, kylleng jylla jong kane ka state jong ngi. Bad ngi sngewtynnat ba ki ruh ki don lang, ki sakhi lang mynne ïa ka program jong ngi. Kita hi i jingthmu jong ngi. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657738.